Pdiang Sngewbha IP Shakhmat channel a film bakan batai minta kasngi kade ka knowing house nam khat khandai spa san pu khandai ka Khynnah kan the ka bakroteng ka lucinda balong marway pha hakata kapor khadon hapo school bar kapor banil akai ka lokpoi henrai kai changai ni koi pat ki Khynnah bat ki jing pasyao hakaju kapor hasinda chongka kanai kai chongki ka miss terror ka wan ban pankot ya kapor ya lekai ka hab ban khot ya ka lucinda marway nomor bakam Kaei hakawai pan ka miss terror ka don Shakhmat ka class kapan kan mau ki Khynnah balashai ka de ka sngi man pli kar pang ka school ko ongro baka school ka rakhe ya kane da ka chingela kai haba ki Khynnah kindro ya ka dor ko bai thu phang ka ka baki nge bakan ja ka lawai Khynnah ki sngo kuman bat ki stang ban thau jumut ba pher henry ka lucinda embri pat lapan bot dik ching pasyao basawa haka bakan pendap ya ka slakot da number henry chua bakala ban tho iki number bakhadu kapor balabu ban pendap kalakot pat ka misteror ka lumno iki jing draw jang ki Khynnah ki te ki jing tho ki balabu haka time capsule ka bo pli haden sun post nam haka sngi ko babut haka sngi pli jang William Dave Elementary School o principal Pdiang ya baro bat pemna shphang ka jing tap ya ka time capsule wongro baden sun post nam ki khon ki seu jang ki kinyo banti ya ka ne ka time capsule ban pe ya ka badon hapo haden bala tap ya ka time capsule ka miss terror ka sham ba lucinda kala ja no nangata ka jaka kinong tre ka school kis dang ban khot ya ka khteng jongka ban wat ya ka hapo school ka miss terror ka le chapo ki gordon bar ka sneo ya ka jing sawa halendat jongka jingkhang haba ka pli ya ta ka jingkhang ka sham ka lucinda ka batap da ka jing sir bat ka snam hakti jongka ka lucinda kala tho haka jingkhang de ki simpli akti jongka kita ki de ki number ki bakam la mun pendap pan tho akasi ka baladap kala ishop ting bha bat ka karpat ki misteror pan kod ya jing pasio ki bakaya snyo haka por sun post nam haden por payen thu hapok ane ka flat john bade astrophysicist khyam jing banya Shakhmat ka jing im chu haden bawlo du no ya ka lok chung ula don ka jing ban nge ba ka jing im kan dang long biang haden ka jing yap no khalok chung ha ka jing pluting udon ru yaw khon selap uba uru umat ik jing ban ngai Shakhmat hak step ka babun o principal bo menta open banai ka jing play ya ka jing klang sun post nam kriti kata ka time capsule ka bala tap hasan post nam menshwa khot ya ka misteror kanai kai ka bala shong tight henry ka bala don hakta ka por sun post nam menshwa panle ya ka ne ka burom ka capsule ka lapli ki Khynnah iway pa iway ki yo ki envelope uselap uyo ek shithi na ka lucinda but haba upli usham ba ki don ki number ha ka shithi but kum ki jingdro kumba ki way ki Khynnah ki don haba uselap upet ya ka shithi usdang yo snyo jing pasyao ba wan na kerleng but iyo ya ka dor bayeng ka chaka ba chingai na school henry ka jing pet piang chu ka dor ka la ja no hayeng uselap uprsyang ban pan jing bet nokpa jung bale samet hayeng paralok habaki akran ukpa jung john uyo ya ka chithi ka ba uron ra na school bolok libnya ya ka namar wakam de ko balabu bet ban ra shiyeng haden bo john ula penthian no uselap usdang banyo jing tip phang ka thup jung ki number ha ka jing bakla ulabu ya ka khuri whiskey hakthi jong ka shithi bat kila pau plun haki katto ka ne ki number bakarpang ujon ubu ki katto ka ne ki number hakawain bot wat usu thu kloi bagi kenthop ya kasngi khatway tarik September 2000 iway kasngi baka jingjia penjuror ki tuen towar ha New York City ko penyap 2000 khandai spa khandai funrengot ki breu kane ka yaj phar rengkat kane ka yaj bai kane ka yaj bet phar rengkat bat ki number ha ka shithi daka jing su thu bakaneru kala banlong tangga basujia rengkhat ujon ubu lut ya baro ki number ha ka white bot basdang ban persyang wat phang ki jing mut jangke ulap baki number ki pau ha kom ko bayade bat ki jing jiap kenjulor ki babun ki don ki sngi ki snam bat ki jing khain ki badon ha jing jia sumsi kong ki jing accident kali jing tharding jing khnyu chumai bat ka aryong bat ki wei de kine ki jingja kila tho ak jinga dei ka bayai be nadu usnam khat khandai spa san pukhandai ujon upran kam da ki barut plon saw nok matak sngi ba ki jingja penjulor kila ja but wrong blue na ka benta ka jingkhen ki breu ki balayap henry ki don ka tu ka ne ki number ki ba umpat don jingroi bat ki ba umla asatya ban sngo tho ka sngi ka babot ujon ukran phang ki ne ki number but polok chung u fil punchai ba
man la ka thup ki number kai dei bait bat ki jingja bashir khai kisngi bat ki jing khain ki ba yam uro usham jungmut ba ka jing pen pau jung ki ne ki number ka ya renti wat kasngi ba ka lok jung o ka yap ka pau ro haki ujon yo thu yo fil ba ki don saw dong ki thup number ba pat chia bat ka wei na ki kan thup ba pra phoing wat kin yap ha ka wei ka chaka la shai o fil u kan tai ban ngai number perkhat ba ka ne ka jing mut ka long ka ba jinjar palat long shisha ong ba ki number ki tang ki ba shwa de rengkhat ba don do ki wei ki number ki ba don jingmut hakaba utharai pala shule kaya ujon takino kino ki breu ujon ustang banwa jingtip shushu ulech khamis terror kabade kanai kai school jongka lusinda nadu usnam khat khandai spa san khandai haka por bala tap ya ka time capsule udon ka jing thumu wen punsha ya ka jinglong jingtip bashisha jongka shithi kamis terror kapan scam pakane ka shithi ka de ka bashisha patke thuru bahaden ka jing tap jongka tap so kalusinda kaladon ka jing air bat ka stang bat tho ai ha ka jing khang da ki shim tia kati jongka bat ki don ki jing ja kan sha ha ka ta ka por ro ujon open power jing thu ban ya kan do ya kalusinda henry ka mister ko thu ba kalusinda kala khlan namar ka jing di drop palat pot habo ujon udon hayeng bat persang ban yo jing tip leng ba ka fun uyo iya ki shijor ki breu pom i thu ki ba wan ha ka wei ka kali bat uselap ula lech shakata ka kali bat kita ki breu ki ai mau yo pat kim kran ai kwa pen long yu jon pan khuslash kan dei open kan mau yu slap bo ngai nik to ki breu pat pha yu slap ban le chap bo yeng haba u jon stang ban wat chphang ka chim khlat jo ka lusinda internet ka para chung o ka grace apun kan det yu da ka ching wan kan san ka grace ka karpat yu jon ban le chayeng ban yakin do ya ka yeng ga sam chung o mara slam ha ukram yakran bat ku pa chung o han rai u kan tai ka jing don ching a chung o bat ki kumi ki pa chung o ka dei mar ba ki dei ki bangu blay palat ka bo John ban udei bok prasha ne artistic bo du klam sngo ya hab ka sngi ka babun haba udang haba ulej ban shim ya uselap na school u John usha tap ka jing theng kali u prasang ban wat lenti ne kamdon ka lenti ka balai ba upei ha ka GPS chung o usu thu ba ki number ki ba u klam su thu manchwa ki dei ka jing tho jang paro ki chaka ba ki jing jas ngo si kinja but mentau su thu bo don ha ka wei ni tai chaka umi no nakali petikna rok dau bai surok lapen sange habau ya kran ba ki pulet ka jing ye thu lupa ka pau shisha ka ling sun ka hap khandeu bon ngot ki bro ki la ing ha ka ding but ya kat ba u jon u prasang ban ya rap habau le no shiyeng sngo la ngai chek ai ka barang chucha u le tha internet ban wat jing tip halo ka jingja u sham ya ka khubar ka ba ong phapoi ngot ki breu ki la yap ha ka mit ubreu phala ule trong ha kamra jong selap ulakan det na jing thia but ubreu phala open I ha u ya ka jing pin pau ka bashir khai ka jing jot ba baro ki ki marat ki la let phatri ban lai la jing do selap uperta ha ka jing se John ukpa jong u mara ha kamra but ura yo selap na madan haba udang bad yo I leng ba ka jing khang yet yo breu phala wa yeng shabar umi kloi ben le wat yo u Henry ula jano step jong kasni ka babot u John bot selap ki bot ya ka wei ka bran ka kun kin thai jong ka shaka museum ha museum u John yo ya kan do ya ta kan thai bat ki pen I thu I wei ta ka kan thai ka de ka diana ka khon jong ka lusinda u John open sha ya ka bo la bot ya ka ban wat jing tep chphang ka kami jong ka diana ka las ngu deu ya ka ta ka jing kan haro ka lusinda u John open sha shu ba ki jinge thu lupa jong kalu sinda kila pau shisha pat manta ki dan tang ar ki badang sa ujubab ba ka jingja ka ba khaddu kanjia ka khat khandai taret October par lai phlengwat ki breu kin yap ukur pat ya kai banyarap henry ka diana ka phatna makara e ka khun jang ka ke ebi ong makamla banyarap ya u haying ka don ka khubor bala bandon ka jingja antrem ki ruking atiar ulei wat jingtip halor ka jaka ba ka jingja kuba bot kan cha lingba ka GPS coordinate ulap bakata ka chaka kalong ha ka subway station bot ulek kloi ban puso tho ek bullet u John ulek bet chaka subway station bot persang ban bot u breu bo tharai bo udei reus new ha ka rin tirar ulek drong ha ka dar bot bullet ru ki bot ya o hanek sham bo ta u breu udei tang nong tu cd baret pain ha pedeng kata tarar ko ba udon ha khapa kalar ko ba udon ha pa kalamut banyai henry kyo I badon ka wei karar kabla cha hakilente kabon tor betchik ka jingklumar klaja
bat ki breu ki persang ban phat kata kaler ka hab bat penyap bun ki breu ka ba shong nia bat ka chinge thu lupa chong ka lusin ka ba bot ka dor ka pen i ya ki ba like em kun thobu John ki pa mi no na ki bat ki pulet bat ki nong erap ki dangwan banyarap ba u John ulak poi sheye usung phar ban syam ya ka diana bat ka khon jong ki bala ap ka diana kai thui o ka jingjia ka ba khaddo haga thop kanja ka khat khandai tarik October kataro ka de ka singi ka ba ka lusinda ka le thu ba ka ching em changka kan kut ka diana ka pen pau bakal kan tait ban crunch phang chong kan ne hakbaning kong numar ka snow ram bat persha ya ka ching tip balano kinyap ka diana ka rai ban ra yo John chaka yeng ka barim chaka lusin balong ta ka yeng kinja kane ka de ka chaka ba ka lusinda ka juri na ka perthai hakata ka por kinumbar ki badan hakales hadin ka tarik October khat khandai kimlong ki lai phulai henai ki dak i ba phaida den ka ba ki tharai ba ka dei ki kateng hayeng jongalu sinda u John uwat haka kamra thya jongka bod yo sneo thu ba ka haka jinge thu rupa ka ba khatu kumot ba everyone will die boro ki breu ki nyap uru usham ni ki mau bayong haka yeng kumba kumki ba uselap uloyo ni ki breu bom I thu manchua shabar uselap bat ke ev ki up hakali yaki bakide banwan phaino padeng gata ka por boro arngot kelas dang banyos ngeu jing pasiao bat ki yo ekte ki breu phla ki bayeng hakot kalente ki perkhat ki jing perkhat ki khot bat karpat iki banwan shaki ki ev kadang jan cha ra no hre selap panon kam ya jing pata jing kali ban ai jing tip ujon ba kadiana ki phat marmar shakali ban pet yaki henrei ki breu kun tang kila ja ujon yo ya way ne ki bat mare ban pot yo habolo yo bat yo way ukli ya ka daw ko ba udon henre utau breu phla uang ya ka shintor ka ching shai ka ba kraw kalmi ruja sindon nangta kilei phaino she yeng jong jon bat kimla ban ngei ba khakmi jongka kai thu lupai jing khat jong paro ki breu haksni ka ba ka por ka bam ta kala ban de ka met ka ba khadu eki bakindon rengkan ka step ko ba bot ujon ukundet na jing thia bot yu ya ka jing tro jong ka ebi kendet usuthu baka jingja ka ba khadu kandon ching kdau shaka jon usham baka jing ye thu lupa ka ba khadu ka ba de la shai ka de baka jingwat bnya ka ba ule shphang ki super fleur naksni ki bala ban kta ya ka wai na ka benta jong met beneng jot lut ya baro uyat kloi shaka observatory ban pe ye jing khain badang mai jong kasn ko pen ya jing kala ba phar ba jong ka solar radiation usuthu baka jing chelei ka ba he ba jong ka solar flare kan la ban chiano shan bat kane ka la ban long ka daw jong ka jing du jong ka kan hun breu phai biang hayeng ujon pan khra pan le re shika kram jong support khandeu ka ba ka diana ka julet le kai ka por ba ka dang khanna ka por ka la poi ban le uli khot ya uselap henre ushambo udon ha ka mit tho jing tho ba tho e jing khain kumbala le da ka lusinda na ka ba selap utho usutho ba ka jing tho jong ka lusinda ha ka jing khang ha u san post nam shwa ka long ka banta ka khong san jong ka jing thu lupa ka ba khaddo te kilit phai shaka school usei ya ka ta ka jing khang bat ura shayeng ban shina ban la ji jing tho henre ka diana kamla ap bar ka kwa ban le chapok kram shwa ba ka jing du kanwan kumta ka ra iki khanna bat ka nya e kali ban le shak kram ujon urala ban sei kin number na ka jing khang bat umudor bakin nei ki de ki coordinate akaba ki la ban lai na ne ka jing du henre ha ka por bo mi usham baro kila le ko panlong i o ban ba iki na den ka diana ka sanga e kali ha gas station hakte ka chaka kayo sneo ye ka jipran bana jong ka sarkar baka jing e kanwan ban baro ki de ban le dre khamtam ha ki chaka badon ha pok khandau ka diana ka khot yo jon ban ye thu ya ka chaka ba ki don ujon yu thu aka baka safe heaven ka bala ban long bandon ka bala bandon ka long haying jong ka lusinda ka barim kat kum ki coordinate henre ka diana ka teng bat ka kan tait ban le chakte ka chaka haba dang yakran ha ka fun ki bro bom I thu ki lute ka kali chongka badra lang I khna ki badan hapo ka diana ro ka lute da ka wai khali bat persang ban bot yaki henre ka tingkho bat ka trok ka bahe kalaban sau na rendang bat haden ka ya Shakhmat ujon hakpor ba biang kata shiteng met kumbala ong da kmi jongka ujon unya kali shaka yeng ka ba e klem breu jong kalu sinda bod ubot ya kalinti ka bashna I kali shak bo klaw usham ya buntali ki mau ba yong hangta haden yo iya uwei ni ki brek wa per bod persang ban siat da suloi uselap umpen sangai ujon
pot yuthu au kupa jong o bakine ki brew bom ithu kilaya dai ki baro shikata bat ki dei ban le lang bat ki ban light na chingma kapau ba ki dei ki bala pha jing tho ban prakhat chphang jing ja ki bakhraw ban ya dai jing jot chung ka kan hon brew haden kan ne ban pau ka ak ne ga jing keng abneng papan ngo yo jon kapor kala poi ban le ki ne ki brew kin sha tangi na ba kin le lang bat ki tang ki bala jet kin le uselab ukundu jing e bot selab la yam uselab bat kupa jing u ki apan ai khuble khaddo kine ki brew bom ithu ki clash ki mat bashai bha bat ka ak kalami no hajrong bneng to ye i baki ak ki babon to bay rap iki wero ki chaka haperthai kilami no ujon ukhi hakta ka step nakte ka chaka pot uyai ban poi shayeng kolong ying jo ka para jong u ka kandu o bat kudup yo withu yaka ba uselab udon ha ching song sngan ule chapa yeng ukudup yakpa jong u yak kami jong u bat ka para jong u ro kya so alang banyak kudup mark leng ka jingkla ba khdu ka snge ka stang tunjat ya baro bat ki yap rengkat hakpor ba kia kudup mark leng habakot jong ka flame chingkeng ka pan hiari ki khna haijaka ba phar bat ka late no uselab bat ka evi ki yai lingba ka linti madan shaka ding bakraw habakot jong ka flame ki breu phala ki ba chupa siaw halusinda bat uselab ki pen paw ya ching sha ba ki ne ki breu ki de ki chai pen reu alien subscribe now banta ki wai pat ki video kum ki ne khublai shubun